Liang Pyrshah jong ke Ingdorbar ne ke sngi ke lami Jyndat kum ke dak ban penpau ke Jing Pyrshah halo ke Jing penken ya ki Kyndon habara ya ke point of order ke sngi bekat duk jong ke Dorbar mang tingka u MLA ke Seng Congress ubana umsning ber udukot ke Liang Pyrshah iba Celestine lengdo ila ong ba ka Jing kren jong umitrang ba ke jela u konrad ke sangma ubadai khmi ru ya ke tenat finance bat ka Jing vote halo ke Jing dawa ya ki gran ke bala le men ha ke sngi tho dieng beladap ke dai na ke benta ke Jing dawa tup kalong ka babakla namar ya ka Jing dawa la le aka arpoi tarik ubnai rempang ila ong balada ka Jing vote na ka benta ka Jing dawa na ka benta ki gran la ban le hashwa ba umentri katnat finance jubab te ka jubab jong umentri katnat finance ha ka bakut jong ka Jing yatai ya ka mang tingka kan long ka bam shong nong remshu ila ong balada ka yeng kambut ya ki Kyndon te kan mentoi ayu ya ki ban shong bat sengam umentri dang ba ka jela ukon rat ki sangma ula ong ba ki dekot jong ka Liang Pyrshah ka shuwo ya ke makihi ke don bentalang ban shimrai haba ka Ingdorbar ka lapdiang ia ka kalender balaterwa da ka BAC